Saungut kinong lute ki bajumlien berlute ni kitrok bat ki kali hasurok ba hakilang ki jaka riboy kilangat no hashurip ki pulit kat ba kidang lute ni kitrok ki dokha hakathan syang bangla hasurok ba national highway riboy kat kum ka khubor balayo lum ni ki pulit kite ki nong lute ki lalet ban lute na kawai ka bolero camper kabalanya da u Abu Sadek bat u MD Dildar Hussein na Moreguan Assam da kaba pindon kam da kawai ka kali altu kabadon yu number AS01FN 4202 da kaba pinsange jubor ya kakali bat syok bat bomru ikite ki arngut ki belanya ya kakali kidok kha bat lute ya kapisa bat mobile phone ki pulit ke riboy da ke jingrap lang ki SOT bat CRPF tang hadien ke jingyo jingtip ya kate ke jingjia kila pelong ke jingpa hara ke bajur hapo ke jingalam u sub inspector SR Marak hakileng ki jaka jong kasor nongpo bat national highway bat yo kem ningkong yu riki tangsang nakawai ke kali alto hajan paham seim bat hakate kapor u Mustafa Lingdo ulalat pet nakti ki pulit tang hadien shiteng kinta kajing thuat ki pulit kilayo bankem saya u Mustafa Lingdo ubala plapat bakidang don sa arngut ki badan kiti hakatei ka kam ba kintup ya u Kirshan Bor Marwen bat u Shem Warjri ki belapin don kam da gawai ka kali baleno ba claim number plate bat kiti ki arngut ru ki pulit kilayo bankem ki ya kita ki basyakem lara no sha civil hospital ban pindap ya ka medical examination bat la register case hakikin don an beper bat ke jing tokit ikiti ki saungut kadang ya chkhmat bat yo kem shushu ye ki wei pat ki badon kti ha katega kam namar kiti ki briu kilale ikiti ki kam luti la khamslam hadien baki pulit kilayo shibun ki jing ujor na kinonya kali Hakini ki arlai benai kila bun hakini ki complaints mangiyo kamtam lagi ki driver ki ba nya menmit ki pick up lagi truck lagi bagi don ki brio ki bawan mangi on ki ba le robbery ki wan ki pensange kali manjong ki show kita nang to pada bagi tu ki mobile ka bisa te lor kata ka district kala simkhya ikani nang ta ngina man lagi station ngina pha ba kin le ba mobile patrolling te menen kami ka jia kumta hi hang ni hajan shan bangla kadon goi ka pick up ka ba ka bawan asam kade ka bakit dok ha ka bare mani samarga te driver pha sange ki wan ar kali ki pen sange ka pick up nang ta ki yo ban assault yo ban show ki driver bodu handiman nang ta ki yo ban tu ka bisa ki mobile phone yo ki kita mesti di mobile patrolling ki alert ki apa staff apa nampak PS nang ta ke like special team ni ya patrolling borok kan nampak an ni yo pan detain ka kawai ka kali hang ni hajan paham si te hang tu udan we accuse ki mot ban pet we accuse hang tu hiu syabat ko ten ki tangsang tu badan lang bat tau Mustafa Lindo yo ban pet te kia be ki polis te kumba adin stengin tai ki yo ban kem yu uli pet ajan ka garaj ni yo ban kem te kumta ru supply badan sa armut badan lang te kita armut ki kerteng ki Kirshan Bor Marwen bat usia Muajri te kita ni yo ban kem te uniu reki tangsang bodo Mustafa ki kidan ka kali ka alto ka badan ka number plate ke AS01FN 4202 te kini armut pada u Kirshan Bor Marwen berusia Muajri gidon ka wide baleno kata bam dan nama plate tu berak sawun ila syakem te nila ai ki kendon jongkaan kepada bat ka causing hurt ka highway robbery wrongful restraint te kumjuk minta kapor nila yok FIR on driver te ning forward iki thana te ngilayo u Mustafa udeu mangilayo jingte udeu brio ba bun ki case register ju ha Assam ro udeu ha virtual offender hi mamlin mantu de kagara ju menta ngi nang ong matoket mangimpet ki bun ha ki bike ki kali Assam di bani yo i ha to garage tingin dalayo ka kasri ju ning sa baik ban le ba ka search tingin suspect ba kila bende bagi ni kali ki batu
na asam nang tu pada bagi si imat ki era ini kali sa Bangladesh. Te kata bro ka jing toket kan sawan bahas kamat. Te menta te kita mutahi bang hila register ke FIR lagi. Tenang ni pada ingin layo ka custody kan saya ka jing toket.